Keba Sostinus Soton MLA Jirang Ulapan Pau ka Jingkersha nekilai tilikishnong bakan thop ikashnong omper ampagre matchogre bat kiken hun seng bhalang paper kibala persha eka jingthmu ka sarkar ban penkelano eka Conservation Training Institute bernihat shaka Industrial Estate kane ka jingkershan jong MLA Jirang kadai hadir bagi borshnong jong kite kishnong kilawan yakandu bat karpat yu ban persha eka ne ka jingthmu ka sarkar Uba Sostinus Sotun habakran berkilat patai kubor ulaong kajing persya kadai kabadon jingmut kesorkar kadai ban pet benya shwa ya kani kajing thumu kumunong mikmat udan kajing kuslai hakabaya dei bat kajing jaklia jong kale air kaban kata ya kathan bernihat barok kawai ulaong Hadim balami ka jing persya nakileng ki snong kibadon hati ha jan jong ka Soil Conservation Training Institute ka umper ampangre bat ka machokre tena kliang jungki board snong lawan ikendu yang aku MLA bat hadin menglayo ban pej ya ka jing bampun ke jungki habide ba jing tumu jong sarkar nak bantaban bu ya ka industrial estate hati ha kajaka keba mitip berosyakata ketika jaka juga soil bat ketika training institute hadir mengla dapat bishar ngalihi baki komplain lain kejeng pesno na kilang isno kalau keba long genuine na keba songnya bat dengan kata-kata na kilang jongaru na ya don lang bat ki bo de isno pan pesno sa sarkar Nala da baai da ka jingtho sha honorable chief minister ba ya kene ka jingthmu jong ka sarkar ba kin haban pej binya shwa ban hab dan da penshai ha habide bu kene ki jingthmu namar ba kum ki pai ba jong ka thain bat ngaru dala de shimet kumunong nikmat uba embasa ha kene ka area ngadon ni kata ka jing kuslai ngadon ni kata ka concern ka ba hadu kata hagwide bat ka jing jaklia jong kal air hani hathan boni hat hi brokoi ka ba baro mitip ka boni hat ka ba de ka record kum ka taun ka ba jaklia tam te ka no ban kata yang ikip panong song ki badon hagan ikathan ki bangin haban ring min sim yakal air ka baca clear te halot ka plan na ka bata ban bu lane ba penlong ya ka industrial area ha ka jaka jung ka soil te na kaliang ka opinion ka ba ki pat ba ki pensngo bat kum churu na kaliang junga ngasngo ba ya kene ke jingthmu lade ban pensange anoswa nama ba kumba hadu mata ngiyomat ngiring ye keler ke bajaklia ngiring minse me keler ke bajaklia te on datang wan susu daki wei pat ki factory tengah try kan sanang at susu dan kan sanang penjaklia susu te banyo ya kijing sai bapaka ngan hap hibanang ban budin ke units ayu ba kimot banbu na keleng jo soka ban nglayo ru banya keren baru honorable chief minister nagamta ban karpat ya honorable chief minister nagbanta ban rano lane ban bu no shawai pat ya kenika plan ban penlong ya ketika jaka juga soil kumka industrial estate but ngalayo bani kren bat keyboard ke hima jirang nakliang jungki kiong bakilong ke balakloy lada ba ke units ke bakin set up kelong ke units ka bandum kta ya ka banane bandung penjaklia ya kemarin te nagaliang junga ngalapan pau syawal siam
pat na kiliang jung iru lakot ya kijing kendu na kementa kumno ba kinyo banya liu jengmut ba kibo jung lima jirang na kementa ba kin pensai bede bat kene kijingmu bat ba kam kijingmu joko sorkar ka ba kibo sibenta kali balong ka jing penmentoy na kementa kipai ba bat sibentaru ngimrei ban kelet pat ba ka concern jo kipai ba kamtam hak bedai ba ka koi ka kya kede ban bu hakmat kata hi kumang kwa ban pensngo nga kwa ban pensai ba dia kini ka message ka pangakren mata nga seleb yang muni kendu i honorable chief minister nak menta ba kumno ba ka saukar kan hapan perkhat ban pet binia kamtam hak bedai ba kene ka jingmu